hatu ke ri Amerika kat pendon kam sisane ya une unamding ubashir khaitam jong ke perthai u ei utau LMG 30G Minuteman ubalai hatu ka jingsei ju ke ri Amerika yaune misail ubala bu jingma bha ya ke perthai situlup ka de namar ba ka kwa ban pendon kam yaune misail khendiat bangen snuthu ya ka bor bat ya ka jingmayan jong une LMG 30G Minuteman ubalai hadu katno kajing klan bor jong unu misail habang la persang ban wat bene asyapang jong unu namding jong ka ri Amerika katno ngasngu syirkhai balada ka ri Amerika kan pendon kam yo unu misail la ti kena ba ka perthai kan sa jot be thiau de hangni nga ken mau ya ka jingkran jong u scientist u ba pawnam tam jong ka perthai u bala lapru ya u nuclear bomb bat uta u de Albert Einstein u bala ong ngadap daga jingbabe hadu kata habang lalap ya u nuclear bomb namar u day une uban sa penjot thiau ya ka perthai sisin gasngi ong u Albert Einstein to mentang i day ban snuthu shwa ya ka jingma jong une misail u LMG 30G Minuteman ubalai u day u namding u shir khaitam ha ka ga spa snam lada pendon kam yo no namding latip ya u kum uta u International Ballistic Missile lani u ICBM ubala pendon kamru da ki sipai jokori mereka bat ha une u missile ki donru ki nuclear ki bala bu rinti hangni bat udairu wayne ki missile ki ba kong santam jongari Amerika nadu kisnam sejar khandai spa new phau terter u minutes man ubalai udai uta u missile nuclear ubala ban ya napo khandau na sla khandau bat na hau ubala penwandur ba ula ru ban ya jengai ba ula ban ya lingba jong ka wei kari sa ka wei pat kari jogri ka perthai bat haba uyat une missile uda kit ru ya ka bi kabla pendat hakli du jong une missile bat haba udai ban ya ne ka nu ku ri jog ka perthai kata ka lintiyat ka ba uyat baro kan sa sya kata ha kata ka radiation lani ka bi jong une missile bat sisin bala thau ha ka nu ku ri lingba jong une missile on omdon satya kata ka jing bakla u LMG 30G Minuteman ubalai ula ban ya hadu kumba pra hajar mai lani kumba khatlai hajar kilometer ei ke jingjingai ula ban ya hadu kumba ar pho saw hajar kilometer ha ka shikanta ga jungu ar pho saw hajar kilometer tang hapo jong ka shikanta udon ya ka jingkhya ka balong hadu kumba lai pho nru ton wei uni missile dei satia missile ubala ban her tang na hau hanrei udairu missile ubala ban her na rengkau ula ru ban her na traidu juga khendau lani ban ksam lingba jong ka khendau on omla satia ban operate da manu ya uni missile hanrei dei tang ki sipai juga ri Amerika ki bala ban penia lingba ya uni missile balai ki khat Minuteman kadena marba ula ban ya tang da ki minute haba thmu ban pha shaganu guru ga jaka ya Minuteman misai layo ban sna ha ga por ba ga don ga thma jung ga ri Amerika bat ga Soviet Union kidon lightly ki jingsna ya unu missile ya Minuteman uba ningkong la sna ha gi snam sejar khandai spa an ruphau terter ya Minuteman uba ar la sna ha gi snam khat khandai spa an ruphau hadu usnam khat khandai spa new phau uni ulanang khambha shu ban ya uba ningkong bat ya Minuteman uba lai ubadang don hadu menta lasna hakisnam khat khandai spa new phau terter Minuteman ubalai udai ubra byang palat ban pendon kam khamtam ha gari ke juk start ka menta badla ongba uni missile udai ubakari Amerika kalanang penbha chu hadin ki katu ka digisnam kibaka ka yo ban chna ya kabukum uni missile kibakum kini ki missile kila ban ya ne ki lightly benta kata ka bamut na ringkau na durau bat na suny ya uni missile la ban pentre kam kriki ha ka nu ku ka por ka badon kam tang hapo jong ki lai pho minute ula ban poi sa ka nu ku ri jong ka perthai katkum ka jingpha ya uni missile la ban penya ya u tang da ki sipai jong ka ri Amerika ki nong penya ya uni namding ki la ban control ya u lingba jong ringkau
kim don kinu ki jing ha ke khendo ki bala ban khanglat ye ka jing ya jong unu namding namar ki don ye kita ki silo ki bala ban ksam lingba ye kinu ki kin jamat ki badon hapo jong gani ka ram o ula ban ya na hau kat saba pha yu nangta ukhli jong unu namding ula ban hab betik ha ka nu ku ka jaka kum bala pha yu ula ruban poi se ka nu ku ka jaka ka bala pha tang hapo jong ki lai pho minute ya une namding minute man ubalai uba ka ri Amerika ka pendon kam lingba jong kata ka MIRV technology ka MIRV ka bamut multiple independently targetable reentry vehicle ka ni ka bamut ba wei u missile ula ban kit shibun ki jingpin pthai wei po wei u jingpin pthai ula ban siat ye shibun teli ki jingthmu bat man ba upin pthai ura penmi ru artat ye ka bi jong ka nuclear kari Amerika haduk mentah kadon kumba saus pak teli ye ke kum gini ki misal barba kala bu ye gini misal hapo jo ke khendau haki lai teli ki jaka bat kita ke long hapo jongga Montana hanot Dakota bat ha Wyoming bat ya gini ki misal la penyai da ka wi ke kenhun ka kerpang jongga ri Amerika kabdan hapo jongga khendau kumno ban pek bat ban sumari ki wat like ini ki misal keladon palat san posnam haduk mentaru hanre kimpat don ke jingthut ruam wat tang khendiat ru kini ki kinthop nadu ki guidance system ki bathmai ki jingpen pthai nuclear ki bala dap ban pen bha lupa ki jingpen bha ha karu kom ban yakran ki tiar ki bakken sai ki balong kat kum gari ki juk start ke bamenta kini baro kimpat don jingthut ruam hadu menta kari Amerika kala mut ban bujli ya kini ki minute man ki balai sha ki missile ki bathmai ki bala tip da ki LMG 35 Sentinel bat ya ki di Sentinel missile ki bathmai lakhmi linti ban sedang nadu usnam R1000 laipo terter kumta ki ni ki minute man ki balai ki dei ki ta ki missile ki bala ban ya jingai ba napo khendo na duriao bat na hau ki badon menta hapo jonggori ha Amerika ba ki la ban pentre kam ye ki missile ha ga nu ko por tang hapo laipo minute ki la ban penjot thiau ya situlup jong ka prthai bat ki ni ki dei ki ter thama ki ba ken sai tam jonggori Amerika nadu ba ka don ka thama jonggori Amerika bat ka Soviet Union menta ka ri Amerika kala sei ban kilomet ye ki missile namar ba ka don ka thama jong ka Israel bat ka Iran ngim tipsu ka ei ka ja ye ka perthai lade ka ri Amerika kan pendon kam sisa ya uneu LMG 30G minute man ubalai ya ka perthai situlup kumta ayu phisngau halor jong ka jing batai lengkot saphang jong uneu missile snop ha sakoman khublai sibun tat hadu bi kendu hagwe pat ke video